Hello friend, ha kane video ngan pynsngewthuh ïa phi kumno phi lah ban viral ïa ka short video hapoh YouTube. Hi friend, kumno phi lah ban viral ïa ka short video hapoh YouTube, shaphang kata ngan pynsngewthuh ïa phi ha kane video. Hi friend, mynnin nga create tu video kumno ban kamai pisa na kane YouTube Short. Da bun ha ki bru peit ïa ka video, da bun ha ki bru ki comment, ki ong ïa ba kumno ban pyn viral ïa kane short video. Te friend, ha kane video ngan pynsngewthuh ïa phi ïa kane saw tylli trick. Lada phi follow ïa kine saw tylli trick daily ha ka video jong phi, ha ka short video jong phi, te ka short video jong phi ka lah ban viral. Oi friend, nga phi ngam ju create re ïa ka short video, nga ju create wei ar lai tylli namar nga thait ban create ïa ka short video namar nga focus ha ki long video. Te friend, lada phim don por re ban create long video, phi lah ban create ïa ka short video. Short video ka lah ban long comedy video, ka lah ban long shaphang dancing, shaphang singing, shaphang ini art and craft, shaphang drawing, shaphang mini vlog, bun jait ïa ini short video phi lah ban create short video. Te kumno ban pyn viral ïa ka short video, shaphang kata ngan pynsngewthuh ïa phi ha kane video. Hi friend, lada phi kwah ban pyn viral ïa ka video jong phi, phi donkam ban tip ïa kine saw tylli point. Kawei, phi donkam bha ban edit ïa ka video jong phi, phi donkam bha ban edit ïa ka video jong phi. Number 2, lada phi upload ïa ka video jong phi, phi donkam ban add ïa ka thumbnail, phi donkam ban add ïa ka title, phi donkam ban add ïa ka description ruh. Kata dei number 2. Number 3, phi donkam ban add ïa ka thumbnail. Hooid friend, bun ha ki bru kim tip re kumno ban add ïa ka thumbnail. Shaphang kata ruh ngan pynsngewthuh ïa phi ha kane video kumno phi lah ban add ïa ka thumbnail jong phi ha kane ha short video jong phi. Te number 4, kumno ban upload ïa ka short video, shaphang kata ruh ngan pynsngewthuh ïa phi ha kane video. Te friend, lada phi new ha kane channel jong nga, sngewbha ban subscribe kane channel, sngewbha ban click tu bell icon friend, namar lada phi click tu bell icon te phin ïoh ïa ka video jong nga daily. Te friend, lada phi pat join ïa ka Telegram group jong nga, sngewbha ban join ïa ka Telegram group. Ngan ai link ha phi description, te sngewbha ban click ha tu link ba nga ai phi description, te join ïa ka Telegram group. Te friend, mynta ngan record ïa kane mobile screen jong nga, ngan pynsngewthuh ïa phi kumno phi lah ban viral ïa ka short video jong phi hapoh YouTube. Phi la ïohi ïa kane mobile screen jong nga. Te first of all friend, ngan pyni ïa phi ïa kane video ba nga download hapoh Instagram. Te friend, phi donkam ban download ïa video jong phi. Kane video lada nga la upload ha YouTube te ngan delete biang ïa kane video, tang ba nga ju ai example ïa phi. Te nga ong ïa phi friend, lada phi kwah ban upload short video, sngewbha ban upload video la jong, la upload ïa video jong i bru. Peit, kane video ngan upload mynta hapoh YouTube. Dep te ngan pyni ïa phi kumno ban add thumbnail, shaphang kata ruh ngan pyni ïa phi mo. Kane dei short video. Te mynta first of all ngan click hangne, te ngan click hangne ha YouTube mo, ngan leit hangne YouTube, phi ïohi kane dei YouTube, ngan click hangne. Kane dei YouTube jong nga, te ngan click hangne. Te phi te friend, phi ïohi ka thoh hangne, phi donkam ban click hangne, phi ïohi kane plus point, ju click hangne plus point. Te friend, lada phi click hangne plus, kan pyni ïa phi kumne, peit. Phi ïohi ka thoh hangne create short, upload video, go live, create post. Te phi donkam ban click hangne create short. Te phi click hangne create short, phi kumne. Te friend, phi donkam ban click hangne, phi donkam ban click hangne, phi ju leit hangne, te click hangne mo. Te friend, te phi click hangne kan pyni ïa phi kumne, te phi donkam ban choose ïa katu video, te ngan choose ïa kane. Te friend, peit nga la choose ïa kane video, te ngan click hangne done. Te friend, te phi click done, te mynta kan processing kumne. Friend, lada phi sngew jingjar voice jong nga, te sngewbha lai comment re namar ngam chait re. Ngam ïoh jingpang ba ita te voice jong nga kumta. Te friend, te ngan click next. Te friend, te phi click next, phi shu follow kumta, te mynta phi donkam ban add ïa ka thumbnail lang, ju click hangne, phi ïohi kane. Ju click hangne, ju click hangne, te phi click hangne kan pyni ïa phi kumne. Nga first of all nga la ong ïa phi friend, lada phi sngew jingjar voice jong nga, te sngewbha lai comment re namar ngam chait re namar ïoh jingpang ine khmut jong nga, te ngam lah bha re ban kren, te sorry kata. Te sngewbha ban peit bha ïa kane video, peit. Mynta nga donkam ban add thumbnail, peit. Phi ïohi kane, dei kane ngi lah ban add thumbnail. Ïa kane ngi lah, peit, peit. Mynta ngan click kumne, te nga ïohi kane peit ba best ba ngan ai thumbnail kata. Ngan leit kumne, ngan leit kumne. Te ngan buh thumbnail duni. Ine pat ngan ai thumbnail, te ngan click hangne done, phi. Te phi ha video jong phi ine pat ba best ba, lada phi ïohi tai pat, te lada i paralok jong phi ne la ine bru lada ki ïohi tai pat, te ki lah ban click hata video, phi donkam ban leh kumne. Te mynta ngan click hangne done, mynta nga la add ïa ka thumbnail. Te mynta phi donkam ban add ïa kane title. Te add description, ai title, ngan add title, motivation, ai title motivation quote ngan ai mo. Ngan ai motivation quote, te ngan ai hashtag, ngan ai hashtag short. Phi ruh donkam ban ai kumne hashtag short namar dei short video em, te phi donkam ban ai hashtag short. Phi lei nga la ai hashtag short. Friend, phi lah ban ai hashtag jong i kyrteng jong phi ruh, jong channel jong phi, te ngan ai kyrteng jong channel jong nga hashtag tech B2. Te dei bita friend, shuwa phi donkam ban click, phi i unlisted, phi donkam ban buh unlisted, lai buh re public, bun ha ki bru ki buh public direct, te sngewbha ban ai unlisted mo friend. Dei bita phi ju click hangne upload short. Phi click hangne upload short, mynta kane short jong phi ka la upload ha YouTube, peit. Kan loading hani mynta, te kan upload ma. Te mynta phi donkam ban leit hani ha YouTube Studio, shu phi i ni YouTube Studio, shu click hani YouTube Studio, peit ni video phi i mynta ka la upload. Te mynta phi donkam ban leit hani YouTube Studio, ani de YouTube Studio ma, shu click hani YouTube Studio. Te da phi click ha YouTube Studio friend, da kan pyni phi kumne, da ngan leit ha tu channel sa uwei, da ngan click hani switch account. Te phi click ha switch account te ngan leit hani account. Te mynta kan pyni nga kumne, te phi shu click hani, phi donkam ban click hane. Shu click hani create. Te friend, te phi click create kan pyni phi kumne. Te phi donkam ban click hani short, phi i ni short, shu click hani short. Te phi click ha short, te mynta phi i ni short la, ni short ba nga upload mynta, peit thumbnail, ni thumbnail la wan em. Te kumne phi lah ban add ka thumbnail. Te phi i mynta ka dei unlisted, te mynta phi donkam ban ai public. Te shu click hani, te phi click hani friend, te kan pyni phi kumne, te phi donkam ban ai public mynta. Shu click hani unlisted, te phi click hani unlisted, te shu ai public, te phi ai public, phi i ni public, ai public, te phi donkam ban click biang hani. Te phi click hane, phi donkam ban click hani save. Te peit friend, sngewbha lada phi upload ïa ka video itai por phi donkam ban add ïa ka thumbnail. Lada phi add thumbnail mynta phim lah shuh, phi i, ym don shuh tu pencil hangne. Tang nga ong phi shuwa phi upload itai por phi donkam ban add ïa ka thumbnail ha kani short video. Ha long video ym dei de, ha long video phi lah ban add after ruh, tang ba ha short video lada phi la upload itai por phi donkam ban add ïa ka thumbnail. Kumno nga add kumta phi donkam ban add. Te lada phi kwah phi lah ban copy kani, da phi copy kani friend, phi shu buh ha kani description, shu buh ha kani description. Te shu click hani, phi i ka thoh save, shu click hani save. Te la biang. Kumne phi donkam ban upload ïa ka video jong phi daily, lada phi kwah video jong phi kan viral. Te friend, I hope phi la sngewthuh. Te lada phi don question, sngewbha ban comment. Te friend, I hope phi la sngewthuh kumno ban pyn viral ïa ka YouTube short video jong phi ha YouTube. I hope phi la sngewthuh. Te friend, lada phi peit ïa kani video dong mynta, nga kwah ban ong friend, khublei shibun ba phi ai ïa ka por jong phi ban peit ïa kani video. Te friend, lada phi ïoh jingmyntoi na kani video jong nga, sngewbha ban share ïa kani video ïa paralok jong phi, namar lada ïa paralok jong phi ki kwah ban kamai pisa na YouTube, te ki ruh lah ban upload ïa ka video ha kani ha YouTube, te ki ruh lah ban kamai pisa na YouTube. Te friend, sngewbha ban share ïa kani video. Te friend, lada phi pat subscribe de, sngewbha ban subscribe ïa kani channel, te sngewbha ban like de friend, bun na ki paralok ki peit ïa ka video jong ba kim ju like de, sngewbha ban like ïa kani video ruh. Te friend, lada phi kwah video shaphang tu kumno ban kamai pisa na kani YouTube short, te friend, phi lah ban check ïa kani video, ha kani video lah ban sngewthuh ïa phi A to Z detail kumno ngi lah ban kamai pisa na kani YouTube short, te sngewbha ban check ïa kani video. Te friend, dang ita mynta sngi friend, khublei shibun.